kublay piki parlok borok ngi naka group di helpers aka baning kong ipen pawi kajing sngongo ya blay try kan rat ni bela ai ngi kajing mut jeng perkat bela pli kalat kalenti ngi bangin yo banya jagan ni kalenti ke bangi yat mentang te ngapen paw kajing sngongo ya piki pat ba nong kershan borok ki bela ai kershan ni naka por cekapor te hadian kajing pelaj jengi ki kat tu kat ni teli ki video ki bangila deban pelaj chakman te ke ka baja kalong ba kidan ki subscriber ki ba dei ki jongi te ki bala dan kata kamen sim ban smosen ki bala ai ni kini ki jan ki dan ru ki nap te ki juti ki jan school te ki jan siang thia ter te ngapan pau ka mu kadam hi yo blay hi bala ai ya kata ka jumut jum perkat ya ki bakin dan kata kamen sim isin lam ya ki we te kong ba lada phi pe ya kini ka video kublay shibon ya ka jingkershan ke jongpi da kini ki jan kinam ki juti ter ublay hi undang ri dang sumare phi ublay hindang ai phi kamat ka bakat bakya bandang ri ru kilintiyan ki jongpi te nga kerpat ya phi ba phi sampai ya ka video ka ba mangingin sapalat ingin sara ai kini ki jan jongpi kanang ba ma phi pinyo i bakini ki jan jongpi kin position te kublay shibon ya phi ki bala dan ya kani kaman siman ai kini ki jan kinam kublay shibon